kublai ya fi baro ki jingpule matagasngi paningkong na kitab Joshua kalanong arpusaw kod paningkong baar nang ta khatsan hadu khatpra ka sampusan lai pusaw ka jingpule baar na ka shitti jong Paulus ya ki Ephesus kalanong arpuwe hadu lai po ar kane ka jingpule pi baro pi deban pule karpang lamar kane ka dega jihi kai shapang ka yin kasem tam gine gi singi ngi don kam bahagene nangta ka gospel ka de na u Yohanes kala nang ban rid khat rupo hado rupo khna te na ka kitab Joshua khatsan ni pule gumne nga yela de te bat kayin kasem janga ngin shakri tang ya utrai Pait ba kila jubab, horkit hordang, nginam yeno yautrai ban syakri ya kiwi pat kible. Second mau gini gintin, aba ngin pule naga gospel kat Yohanes kala na unri dekat enrupo pra, u Simon Petrus ula jubab. Kotrai shano ngin let, me medon ya kiktin kiba ai kejingin bam jukut. Right? Jitambat barim. Joshua bat ki pait ba Joshua long ki pait ba mutaga singi fide ban jit yano pin chakri ya utrai ne ya ki blay batu majum fi re mau lapan bana ngai la de tang utrai ta singi jisu la kli ki apostle firu fi ko le no na mar ki we ki la phet na mar kim sotanar ka jing ka jung jisu petrus la jubab na banda junga bat jum fi wong shanong in le tu ko himen ko para bayet abangi pule gane bat ngi pusan maha ngi ka jingede ban ble jungi kade borobor ka jing jit paring kyong sa choice ngi hab jit lada ngim jit ya ble lada film jit ro fin sa hab agi jimpan shoy bat fin sa yad kol mar ka jingim taga daw kini pait ba kyong kumno ngin syakri tang utrai namar ngin nam yeno utrai but Joshua ro open kan mai ngi kane bad mataga singi rangkat bat Petrus ngi hapla ka jingi bad khamtam lele wat klet ngi hap jit barobor